To nga ai khublei biang ïa phi baroh khoit kiba ju sngap bad kiba ju shim ïa kine ki jingkren ki jong nga bad ban pynleit jingmut ïa ki man la ka sngi. Nga ngeit ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi baroh. Bad ka long kaba kmen ïa nga ba ngan sam biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi mynta ka step. Bad ngan ïa kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi, namar nga ïohi ba U Blei u ai man la ka sngi ka ktien ka jong u kaba long ka jingbam ïa ngi. Mo kumba U Jisu u phah duwai ïa ngi ba u ong, ai ka jingbam ïa ngi ha la ka sngi ka sngi. Ha ka jingduwai Trai, kane ka jingbam kam dei eh tang ïa ka met. Hynrei ka donkam ruh ïa ngi ba ngin duwai ba U Blei un ai ngi ka jingbam kaba kynja mynsiem, kaba long ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi donkam ha ka mynsiem ka jong ngi man la ka sngi. Nga ainguh ïa U Blei ba phi la sngap ïa katu ka jingai ei kaba nga la hikai kumba arsien. Nga ngeit ha ka voice kaba 46 bad ha ka voice kaba 47 ïa kaba nga la kren ha kine ki sngi. Nga la poi sha katu ka jinghikai ïa ka jingai ei ha kaba nga la kren mynnin ka sngi. Nga ai kyrteng wat pynlehnohei ïa ka jingai ei ka jong U Blei. Bad nga la kren ba don shibun ki briew kiba pynlehnohei ka jingai ei ka jong U Blei. Bad nga la wanrah nuksa na katu ka ïing pakidulan kaba U Blei u la pynrung ïa ngi. Bad teng teng ngi sahkut tang ha kawei ka kamra ne tang ha ka ar kamra. Bad ngi sngewhun noh tang hangta bad hangta ngi duh ïa ka jingai ei ka jong U Blei. Bad ngi khlem lah ïa kaban rung lut sha kata ka jingai ei kaba U Blei u la ai. Bad nga la kren ruh ba ngi lah ban leh shibun kiei kiei kiba khraw hapoh ka jingai ei ka jong U Blei. Sngewnguh ïa U Blei ba nga la pynshai ïa phi ba da ka jingai ei ka jong U Blei ngi lah ban synshar ha kane ka jingim. Nga ngeit phi la ïoh jingkyrkhu shibun. Bad kumjuh ruh nga la kren ba hapoh jong ka jingai ei ka jong U Blei ngi lah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Namar dei ka jingai ei ka jong U Blei kaba rah ïa ngi ïa kaba ngi lah ban poi sha ka jaka jong ka thong jong ka jingkhot ka jong U Blei ka jingim. Don shibun bah ki briew ki bym sngewthuh ïa kane ka jingai ei bad nga ainguh ïa U Blei ba lyngba kane ka jinghikai nga ngeit ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi bad mynta ka sngi ngan hikai biang ïa phi ïa kane ka jingai ei ka jong U Trai namar nga shem ba kane ka jingai ei jong U Blei ruh ka don shibun kiei kiei kiba khraw hapoh jong ka kiba nga kwah ngan kren kham bniah ha kane ka sngi ruh. Phi i kaei kaba nga kwah ngan kren, nga kren katkum ka jingïakynduh bad katkum ka jingïashem bad kumjuh ruh, kumjuh bad kata ka jingïaid lynti ka jong nga kiba bun snem. Ka jingïadei bad kane ka jingsngewthuh ïa ka jingshakri Blei. Nga shem ba kaei kaba nga ïakynduh, kiwei ruh ki ïakynduh, phi ruh phi ïakynduh. Kaei kaei kaba ngam sngewthuh mynshuwa, phi ruh phi poi ha kata ka jaka kaba phim sngewthuh mynshuwa. Bad teng teng ki don ki jingkulmar ha ka jingim ruh, ki jingïaid lynti ki jong ngi kiba kulmar. Namar teng teng haba ngi ïaid ha kane ka jingim ngim sngewthuh lut, shisien sngewthuh. Bad ngi sngewthuh katba ngi nang ïaid, katba ngi nang ïaid, katba ngi nang san, katba ngi nang san. Nga shah ngan ong ïa kata ka ktien ruh, kynmaw ka jinglong mynsiem kam dei kaba phi lah ban sngewthuh lut ha ka shi miet. Kynmaw kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba bat U Blei kam dei kaba ngi lah ban sngewthuh tang hapoh ka 5, 6 snem lane hapoh 3, 4 snem lane 10 snem. Katba phi nang ïaid bad U Blei katta phi nang sngewthuh ïa kiei kiei ka jingim. Bad dei na kata ka daw nga pynbor lane nga pynkhih ïa phi, nga kyntu ïa phi ba phi dei ban ïaid ïaid bad U Blei. Da phi bakla ïeng, lada phi tlot ruh nga kwah phin ym shong ha kata ka jingtlot. Khamtam lei lei lada phi kyllon nga kwah ba phin ïeng. Nga ju ong barabor haba U Jisu u bah ïa ka diengphna ha katu ka sngi ha kaba u leit sha ka diengphna la u lum Calvary. Nga sngewtynnat ba ka don ka jinghikai kaba khraw, nga ai kane ka introduction khnang ba phin ïoh mynsiem. Ha kawei ka sngi nga pule ïa ka Baibl nga ïohi ba U Jisu haba u kit ïa ka diengphna, hapdeng jong ka jingtlot kaba u la shah bishar baroh shi miet bad haduh mynstep. Bad haba u kit ïa ka diengphna hadien ba ka snam ka la jaw, hadien ba la sympat ïa u, pynphong ka pansngiat shah, u hap ban kit ïa lade ka diengphna. Hynrei kawei kaba nga ïohi nangne ka dei, kaba ktah ïa ka dohnud ka jong nga ka dei ba nga ïohi ba wat U Trai ruh haba u bah ïa ka diengphna u kyllon bun sien. Bad haba u kyllon bun sien la shoh la bom ïa u ba u hap ban ïeng bun sien. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ym dei tang kata, ynda haba u la ïaid, ynda haba u kyllon bun sien, ki hap ban khot na utu u Joseph u nong Kairini ïa ka ban ïarap ban bah lang ïa ka diengphna ka jong U Trai. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Phi dei phin sngewthuh ba U Trai haba u leh kiei kiei ha kane ka jingim, Phin ïohi ba u leh ryngkat bad ka jingthmu bad ka jingpynjah baroh U Blei u pynjah ka dei kaban hikai ïa ngi ka jingim. Kaei kaba nga shem nangne ka dei ba wat kat U Trai Jisu haba u rah ïa ka diengphna lane u bah ïa ka, ka long bun sien hynrei u la lah ban poi shaduh u lum Kalbari, u la ïa ïeng man la ka por. Phi ruh ynda phi ïaid ïa kane ka jingim, ynda phi ïaid ban shakri U Blei, phi la pyrshang ïa kaban pyntreikam ïa ka jingngeit, phi la pyrshang ïa kaban im beit. Hynrei ka don ka por kaba phi hap ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Phi lap ba ynda haba phi bah ïa ka ka khia, ba ka don ka por kaba phi kyllon bun sien. Hynrei kumba U Trai u kyllon bun sien bad u ïeng bun sien haduh ba un da pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Nga ma phi ruh haba ngi kyllon bun sien to ngin ïeng haduh ba ngin da pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ba lada U Trai u donkam ïa u Joseph nong Kairini ban ïa bah lang ïa ka diengphna, nga ngeit ngi ruh ngi donkam ïa ka jingïakyrshan lang jong kiwei ïa kaba ngi lah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Ba dei na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka por. Nga kwah ngan pynshlur ïa phi ba lada phi don ha ka jaka kaba eh, la phi sngew kumba phi tlot, la phi sngew kumba phi kyllon, la phi sngew kumba phi hiar, nga kwah phin tip ba U Trai u don ka jingai ei ïa kaban kylli ïa phi, ïa kaban ïarap ïa phi ba phin ïaid shakhmat. Te mynta ka sngi ngan hikai ïa phi ha ka jingïadei bad kane kawei kaba nga kwah ngan kren, lehse kane ka kham eh. Lehse kane ka kham eh, ka kham kyllaiñ ruh, bad nga kwah ngan ong ïa phi ngan ym pynkyllaiñ, ngan ym kren shibun ïa kaban pynkyllaiñ ïa phi, hynrei nga kwah ngan solve ïa kane ka jingeh lane kane ka problem kaba nga ïohi don shibun ki briew naduh mynshuwa haduh mynta ki bym sngewthuh ïa kane ka jingai ei ka jong U Blei ha kane ka rukom. Phi i, nga ïohi don ki briew kiba ynda haba ngi shakri ïa U Blei, nga ïohi wat kita kiba ngi ong ba ngi la rung lut sha kata ka full gospel lane sha kata ka jinghikai kaba pura na ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga lap ba ngi khlem rung lut sha ka full gospel. Ngam pynrem, ka daw ka dei ba ngi khlem sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei, bad nga kwah mynta ka sngi ngan hikai ïa phi ba phin sngewthuh haba nga kren ïa kane. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi nangne, don ki bangeit kiba don ha ka jaka kaba kulmar. Namar ngim da sngewthuh shai ïa kane, kaei ka hukum bad kaei ka jingai ei. Shi sngi ngi don ha ka jingai ei ka jong U Blei. Ha kawei ka sngi pat ngi la don biang ha ka hukum. Don pat kiba khleh lang bad hukum bad jingai ei. Bad ngi poi ka jingshakri Blei kaba teng teng ngi kulmar. Bad teng teng don ki briew kiba hikai ki briew hapoh ka jingïaseng. Ba ngi ïohsngew ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kaba shi sngi sngew kumba ngi la dei ban don beit ha ka jingai ei. Shi sngi pat ngi sngew kumba la rah biang ngi ha kaba ngi hap ban leh ïa ki hukum. Bad ngi pule ka Baibl ngi ïohi ba don shibun kaba thoh bad ïa ka hukum, bad don shibun kaba thoh ruh ïa ka jingai ei. Bad teng teng ngi poi ka jingkulmar. Namar balei? Ngim sngewthuh ba ngi don ha ka hukum ne ngi don ha ka jingai ei. Hato mynta ngi don ha ka ïa jong ka hukum ne ngi don ha ka ïa jong ka jingai ei? Bad hangta nga ïohi ba ki don ki briew kiba rah ïa kane ka jinghikai. Bad teng teng ngi rung sha ka jingai ei. Bad ha kata don ka por kaba ngi mih noh na ka jingai ei. Ba ngi leit rung biang sha ka hukum namar ngi lap ïa ka ktien ka jong U Blei ba la hikai ngi ha kata ka rukom. Dei na kata ka daw hooid ngan ym lah ïa kaba ngan hikai bniah kumba nga ju ong kumba ka Bible study. Hynrei hangne nga kwah ngan ïarap ïa phi ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ngan ai kyrteng ïa kane ka jinghikai ka jong nga. Ngan ai kyrteng kumne khnang ba phin shai. Ngan ong kumne: Rung lut sha ka jingai ei ka jong U Blei. Nai rung tang ka kjat shiliang, nai rung lut baroh, rung lut baroh shirynniang. Bad da rung syndon shong sah hangta ha ka jingai ei ka jong U Blei. Wat leit rung sha ka jingai ei ba phi mih biang. Khun sarong awria hadien ba u la wan phai na ka jingkylla kaba mut. Ynda haba u la kylla kaba mut, u la tip briew, u la wan phai. U kpa u pyrta ïa ki shakri ban wanrah ïa katu ka jaiñkup. U la kup ïa katu ka jaiñkup bad nangta u la ïoh ïa ka sati bad u la ïoh ïa ka juti. Bad nangta bad u kpa ki la rung shapoh katu ka ïing, pynïap katu ka masi, sei ki tiar ki tar, ki jingtem ki jingput bad ki la ïa rung lut sha katu ka ïing bad ki la ïa rwai. Nga khlem ïohi ba u Jisu u kren katu ka pharshi ba u khun sarong awria u ïeng nabar. Bad nangta de u ïohsngew tang ïa ka jingrwai bad ka jingtem bad nangta u ïohi ki masi bad ki jingïabam jong ki nong ki shakri kiba don nangto. Hynrei kynmaw ka Baibl ka thoh ba u la rung lut bad ka don ka jingïakmen. Bad u da rung lut bad nga khlem ïohi ba un mih biang. U la shong sah hangto hapoh ka jingai ei. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka dei ka jinghikai kaba khraw kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi. Ba phin ym sngewthuh bakla ba haba ngi im ha ka por jong ka hukum, ngi im katkum ka hukum. Bad ynda haba u Jisu u wan, u wanrah ïa ka jingai ei, to ngin rung lut sha ka jingai ei ka jong U Trai. Nga la kren mynnin ïa katu ka kam, katu ka gospel ka jong u Ïoannis. Lehse nga la pyni ïa phi na katu ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, ïa kaba u Ïoannis u la ai katu ka jingkren kaba shai kdar, ba u ong ïa kine ki ktien. U ong ha ka dkhot kaba 16 jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, u ong, na ka jingdap jong u ngi baroh ngi la ïoh pdiang, ka mut na u Jisu Khrist baroh ngi ïoh pdiang ïa kane ka jingim. U da ong kumne, ka jingaiei kaba da kat ka jingaiei. Lada phi pdiang ïa u Jisu phi ïoh rung sha ka jingaiei. Bad kane ka jingaiei ka dei kaba da kat ka jingaiei. Naba ïa ka hukum la ai da u Moses, hynrei ka jingaiei bad ka jingshisha ki wan da u Jisu Khrist. Bad barabor ngim sngewthuh shuh, namar ba ynda haba ngi pule kane ka lynnong, ba ngi ïohi ba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ka da shai, ka da kren shai ba u Jisu u kren hangne shai kdar ba haba u wan ma u, u wan ïa ka ban wallam ïa ka jingaiei. Ban da wallam ïa ka jingaiei, nga kwah ngan ong ïa phi, haba ngi pdiang ïa u, ngi rung sha kane ka jingaiei. Te kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ka dei ba ngi dei ban sngewthuh ba ki don ki hukum kiba dang treikam katto katne. Hynrei don pat ki hukum kham bun kiba khlem treikam shuh. Lada ngam bakla, phin pule bha ïa ka Baibl, don haduh kumba 600 tam ei ei ki hukum kiba la thoh ha ka Baibl. Bad u Jisu u kren shai, u ong lada phi pynkheiñ iwei ki hukum iba rit, phi la pynkheiñ ïa ki hukum baroh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi ba ka hukum ka long ka jingkit kaba khia ïa ka jingim ka jong ngi. Bad teng teng haba ngi pyrshang ïa ka ban shakri ïa U Blei, ngim sngewthuh bha bad ngi ban khia ïa ki briew da ki hukum kiba bun. To ngan pyni ïa phi katba lah ha kane ka por, lyngba kane ka jinghikai kaba rit ka jong nga. Nga kwah ngan pule ïa phi na ka Baibl ïa kane ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5. Lada phin pule hadien ba u Jisu u hikai ïa katu ka jing, mo, ïa katu ka Sermon on the Mount, lane katu ka jinghikai ka jong u Jisu halor jong u lum. Ka dei kawei na ki jinghikai kiba khraw, wat ki riewkhraw ka pyrthei ki burom ïa kane. Bad nga lah ban ong ka dei ka sermon kaba khraw tam kaba u Jisu u hikai. Hynrei to ngan ym kren ïa kata, ynda phi pule ïa kane, u ong ha ka lynnong kaba 5 jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Ong u Jisu ïa kane ka ktien, dei hangne ba ki briew ki kulmar. Namar ba u Jisu u ong, wat mut ba nga la wan ïa ka ban pyndam noh ïa ka hukum lane ïa ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ïa ka ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem. Naba shisha nga ong ha phi, haba ynda leit noh ka bneng bad ka khyndew, kat iwei i dak rit lane iwei i bakhun khyndiat eh na ka hukum, in ym leit noh tang ban pyndep noh baroh. Namar kata uno uno ruh uban pynkheiñ ïa iwei, wat i ba kham rit tam na kine ki hukum, bad uban hikai kumta ïa ki briew, yn khot ïa u ba kham rit ha ka hima, u ba kham rit tam ha ka hima ki bneng. Hynrei uno uno ruh uban leh bad uban hikai ïa ki, ïa uta yn khot u ba khraw ha ka hima ki bneng. Naba nga ong ha phi ba lada ka hok jong phi kam da long kaba kham palat shikatdei ïa ka jong ki nongthoh bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia sha ka hima jong ki bneng. Nga kwah ngan da pynshai ïa phi katba lah ba phin sngewthuh ïa kane ka lynnong. Namar ynda phi pule bha ïa kane, don ki briew kiba shu shim ïa kane, pule ka shisien pule, bad ki ong, wat u Jisu ruh u khlem pyndam ïa ka hukum. Namar kata ka daw ngi ruh ngim dei ban pyndam. Ba ngi dei ïa ka ban leh biang ïa ka hukum baroh, ba dei ban wad sher. Dei biang ïa ka ban lum biang ïa kawei na ka shiphew. Bad nangta dei ïa ka ban rakhe biang ïa ka sngi Sabaton, kaba ngi shim ba ka dei ka sngi Saturday. Bad nangta dei ngi hikai shibun kiei kiei kiba kum kita. Ïa kaba ngi kut noh ha kane ka lynnong kaba 5 ka, ïa kaba ngi pule na ka dkhot kaba 17 bad ka dkhot, haduh ka dkhot kaba 20. Nga kwah phin pule bha ïa kane bad nga kwah phin da sngewthuh. Haba u Jisu u ong, nga wan, wat mut ba nga la wan ïa ka ban pyndam noh ïa ka hukum lane nongthoh, hynrei ngam shym la wan ïa ka ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem. Ha kiwei ki kyntien nga nang kham pynskhem pynban ïa ka. Ka mut aïu kane? Nga kwah ngan pule dkhot ba 21. U ong, phi la ïohsngew ba la ong ha kaba mynbarim, ka mut ha ka hukum ka jong u Moses. U ong, men ym pynïap. Uno uno ruh ban pynïap ka dei u ban hap ha ka jingbishar. Ynda wan u Jisu u ong, nga ong ha phi ba uno uno ruh ba da sngew bitar ïa u paralok jong u khlem nia, kan dei ba un hap ha ka jingbishar. Da phi pule ïa kane u ong kumne. Phi pule shuh shuh u ong, ha ka dkhot 27 u ong, phi la ïohsngew ba la ong ha kaba mynbarim, men ym klim. Hynrei nga ong ha phi ba uno uno ruh ba khmih ïa ka briew ïa ka ban kwah ïa ka, u la klim lypa ha khmat la ka dohnud. Na kata ka daw u sa ong hangto, lada ka khmat jong me kaba sha kamon ka pynthut, khlaw noh ïa ka, bret noh na me. Naba ka myntoi ïa me ban duh noh kawei ka dkhot met jong me, bad ban bret noh ïa me, bad ban ym bret noh ïa ka met jong me shi tylli sha dujok. Lada ka kti kamon jong me ka pynthut ïa me, ot noh ïa ka, bret noh ruh na me. Naba ka myntoi ïa me ba men duh noh kawei ka dkhot jong me, bad ban ym bret noh ïa ka met jong me shi tylli sha dujok. Da phi pule hangne phin lap ba haba u Jisu u kren ïa kane u ong, to ngan pule khyndiat khyndiat namar ba khnang ban ym slem. U ong ha ka dkhot kaba 38, u ong, lada phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat ruh namar ka bniat. Hynrei nga ong ha phi, wat ïeng ïaleh markylliang ïa kaba sniew. Namar mano mano ruh ba thap ïa me kawei ka ngap kamon jong me, pynphai pat ïa kawei ruh. Na uno uno ruh ba i-mon ban tian bishar ïa me, men shim noh ïa ka sopti jong me, ïeh noh ïa ka jaiñkup jong me ruh. Mano mano ba pynïaid ïa me shi lynter, khie leit lem bad u ar lynter. Phin da pule hangne u ong, ka dkhot ba 43, phi la ïohsngew u ong, men ïeit ïa la u paramarjan, men shun ruh ïa u ba shun ïa me. Hynrei nga ong ha phi, ïeit ïa ki nongshun, ïa phi kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi. Phi dei na kata ka daw, da phi pule ïa ka Baibl, phi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Wat shu pynlait pule ïa ka Baibl da ka khlieh ka jong phi, batai ïa kane ka lynnong. Haba u Jisu u ong, nga khlem wan ïa ka ban pyndam ïa ka hukum, ïa ban pynskhem ïa ka. Nga kwah ngan pynshai ïa phi kaei kaba nga shu sngewthuh khyndiat, bad nga kwah ngan ong ïa phi hangne. Nga kwah ba phin tip ba haba u Jisu u kren, haba u pynskhem, ka mut u wanrah ïa kaba kham eh shuh shuh. Sha ngan ong ïa phi, katkum ka hukum, lehse ka kham suk, namar ka Baibl ka ong, men ym pynïap. Bad uno u pynïap dei ban lynti maw ïa u. Hynrei u Jisu u ong, ym dei tang ban pynïap, uno uno ba sngew bitar ruh, ka dei ba un hap ha ka jingbishar. Kaba mut u nang pynskhem pynskhem. Uno uno ba klim, ma ka Baibl ka ong, men ym klim. Hynrei uno uno ba peit ïa ka briew ba la i-kwah ïa ka, uta ruh u hap ha ka jingklim. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, phi dei ban sngewthuh, haba u Jisu u hikai kane, u don ha ka jaka kaba ki Pharisi bad ki Sadusi ki ïeng, ki briew kiba bat ïa ka hukum. Bad kine ki briew kiba bat ïa ka hukum ki dei ma ki ruh kiba pynkheiñ ïa ka hukum kham bun. Phin da pule na ka Baibl phin lap ba u Jisu haba u kren ïa kane, nga kwah ba phin da sngewthuh bha kaei kane ka hukum. Wat leit sngew ei, ngan pyni ïa phi khyndiat. Don ki briew kine ki sngi kiba khlem sngewthuh kaei ka hukum kaba ngi dei ban bat, bad ki don ki hukum kiba ngim dei ban bat. Kham bun na ki hukum kiba la kren ha ka Baibl ki dei ki hukum ki jong u Moses. Bad wat leit klet, nga hikai ïa phi ïa kine ki hukum ki jong u Moses, ba phin sngewthuh na kane ka Baibl. Sngap, ngan pule ïa phi sa khyndiat ha kane ka por, ba haba u Jisu u shah kylli jingkylli. Sngap, ngan pule khnang ba phin shai. Ngin ïa pule ha kane ka por. Haba u Jisu u shah kylli kane ka jingkylli, ka lynnong kaba 22 jong u Mathaios, ka dkhot kaba 34, ki Pharisi ki la ïohsngew ba u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la ïalum lang. Uwei u riewsaid na ki, khnang ban tynjuh ïa u, u kylli, Ko Nonghikai, kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? U Jisu u ïathuh, u ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane ka lei ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kata, men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Ha kita ki ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Phi ïohi hangne, u Jisu haba u kren ïa kane, u solve lane u jubab ïa ka ban pynbeit lut ïa ka jingleh baroh kaba da ka hukum. Namar u ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kaba ar u ong, men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Bad ha kine ki ar hukum u wanrah ïa kane, ïa ki ar hukum, Bad haba u kren ïa kine ki ar hukum u ong, ha kine baroh ar la sdien ïa ki hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa, kaba mut baroh ki hukum la sdien ha kine ki ar tylli. Bad kata ka dei ha ka jingïeit ka jong U Blei. Haba nga kren ïa kane na ka bynta jong phi, nga kwah ba ngan pynsngewthuh khnang ba phin ïoh ban rung lut sha ka jingai ei ka jong U Blei. Ba phi dei phin tip, mynta don ki briew kiba shu hikai biang ba ngi donkam ban leh ïa kata, ba ngi dei ban kiar ïa kata ka jingbam, ba ngi dei ban leh ïa kata ka sngi, ba ngi dei ban leh biang ïa kata, ba ngi dei ban leh biang ïa kata, namar balei? Ba ngi pyrshang ïa ka ban wanrah ïa kitu ki jinghikai ba nga la pule mynta kiba U Jisu u kren. Shah ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Haba ka Baibl ka ong ïa katu ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong banyngkong, kaba ong ha ka dkhot kaba 17, ka ong, ïa ka hukum la ai da u Moses. Nga kwah ba phin sngewthuh bha, hynrei ka jingshisha bad ka jingai ei ki wan da U Jisu Khrist. Dei na kata ka daw u Apostol Paul ynda u wan sha ka jingpynim, u don ha kane ka jaka kaba u ïohi ba ki briew ki don kiba, uba u leit ban hikai ïa kane ka jingai ei bad ka jingshisha, kaba da ka jingpynim kaba wan lyngba U Jisu Khrist. Namar ba ka hukum kaba u Moses u ai, kaba U Blei u la ai ïa u Moses, ka khlem lah shuh ïa ka ban pynksan ïa u briew, hynrei da ka jingwan jong ka hukum ka long ka jingpynksan ïa ka pop. Bad da ka jingtip ïa ka hukum ka nang pynkhie im ïa ka pop, bad ki briew ki nang hap ha ka jingpynrem bad ha ka jingpynrem shirta. Na kata ka daw U Blei u la thaw ka lynti ban phah ïa U Jisu ban wanrah ïa u. Bad dei na kata ka daw ngan pule ïa phi kaei kaba u Apostol Paul u thoh. Namar phin da pule u Apostol Paul ha ka shithi sha ki Galatia. Sngap ngan pyni ïa phi ka jingthoh ka jong u Paul sha ki Galatia na ka lynnong kaba 3. Sngap ngan pule na ka dkhot kaba 10. Namar kat kiba long na ka jingleh ka hukum ki long hapoh ka jingtim keiñ, namar la thoh, long ba la tim ïa uwei pa uwei baroh u bym ïaineh ha kiei kiei baroh kiba la thoh ha ka kitab ka hukum ïa ka ban leh ïa ki. Phi, ynda haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, wat ha ka por ka jong u, u hap ban ïeng ban phikir bha. Namar u kwah ban pyni ba da ka jingwan ka jong u, namar ha ka por ka jong U Jisu, haba u thoh ïa ki gospel, nga kwah ba phin da pyrkhat bha, da tip bha bad long da pyrkhat bha ïa kata. Ha ka por ba U Jisu u wan da lade, ka hukum ka dang treikam. Wat leit klet ïa kata ka ktien. Haba U Jisu u wan, haba um pat ïap ha la ka diengphna, um pat mihpat, um pat kiew sha bneng. Ha ka por ba U Jisu u wan, u hikai da lade, u leh da lade, u wan da lade. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka hukum ka dang treikam ha ka por jong U Jisu. Na kata ka daw phi lap, ynda ba U Jisu u wan, u hap ban long careful lane u hap ban phikir bha ba un ym bakla ka kren, ba un ym bakla ka ïaid, ka bam, ka dih, un ym bakla. Ha ka rukom leit jingïaseng un ym bakla, u rung ha ki synagog ha ki sngi Sabaton. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, don ki briew kiba pyrkhat ba U Jisu ynda u wan u leh ïa ki hukum. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, namar um pat ïap. Um pat ïap ha ka diengphna, um pat jaw snam ban bah ïa ka pop, um pat ïap ban bah ïa ka jingtim ka jong ka hukum. U dang wan, ka hukum ka jong u Moses ka dang treikam. U wan khnang ruh ïa ka ban ïarap ïa ngi, ban hikai ïa ki Pharisi, ki Sadusi katu ka por, ban hikai ïa ki ba um wan ïa ka ban pynrem ïa ki briew. Namar da ka hukum ka long ka jingtip ïa ka pop, da ka hukum ka long ka jingpynïap ïa ki briew, namar da ka hukum ym don shuh uwei ruh ba lah ban leh. Bad dei na kata ka daw u Paul haba u thoh ïa kane ka shithi sha ki Galatia lynnong ba 3, ka dkhot kaba 10 u ong, kat kiba na ka jingleh ka hukum ki long hapoh ka jingtim keiñ. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kane ka hukum kaba u kren ka dei ka hukum jong u Moses. Ïa kaba nga ïohi haduh mynta ba ki briew kiba hikai, wat kiba ong ba ngi la rung sha kata ka full gospel, ngi dang hikai biang ïa ki jingleh ki jong ka hukum. Bad dei na kata ka daw ngi hap ha ka jingtim bad ki briew kim laitluid, ki poi sha ka jaka kaba eh. Nga duwai ba mynta ka sngi U Blei un ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba haba U Jisu u wan, kynmaw katba um pat ïap, ma ngi mynta ngi la lait na ka jingtim jong ka hukum. Namar U Jisu u la dep ïap, u la mihpat na ka jingtep. Kynmaw ha katu ka por ki synran kim pat lait, U Jisu um pat lait. Na kata ka daw ki synran kin hap ban phikir bha kumno ban thet ïa ki kti, kumno ban pynbiang ïa lade ba ki ïaid ka riam ka beit, ki hap ban pynbeit bha ïa ka bam ka dih. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ha katu ka por ba U Jisu u dang don ha kine ki saw gospel, ha ka por ba u dang im ma u ha kane ka Bible, bad ngan ïathuh ïa phi u dang ïaid hangtai ha katai ka jaka ha Israel. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi u hap ban long careful bha. Namar u don ha ka jaka kaba ka hukum ka dang treikam, ki Pharisi, ki Sadusi ki dang ïeng ïa ka ban ïalap ïa ki briew ïa ka hukum. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ka jingmut jong phi kan ïar, phin sngewthuh bha ïa kata. Don ki briew ba hikai ïa kine, bad ngan ïathuh ïa phi, don kiba hikai ba shibun bah ïa kiba ngin sa ïa ktah shadien. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, da phi pule ïa kane na ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10, ïa kaba nga pule, phin pule na ka dkhot kaba 13, ka Baibl ka ong, U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum, da kaba la pynlong ïa ka jingtim na ka bynta jong ngi, namar la thoh, long ba la tim ïa uwei pa uwei baroh uba sdien na u dieng. Nga kwah ngan ong ïa phi, la sdien ïa u Jisu ha u diengphna. Bad hadien ba la sdien ïa u, u ïap bad u bah lut ïa ka pop, bad khamtam u bah lut ïa ka jingtim jong ka hukum. Ka hukum kaba u Jisu u wan bah, ngan ïathuh ïa phi, ka jingtim jong ka hukum kaba u Jisu u wan bah, ngan ïathuh ïa phi ka dei na ei phi tip, ngan ïathuh ïa phi ka dei na katu ka hukum ka jong u Moses. Kaba lada ngam bakla ka don haduh kumba 613 tylli. Kaba long ka jingtim ïa ki briew. Balei ki tim? Namar ki briew ha katu ka por ki bym lah, phin da pule ha kane ka Baibl, sa pule hi ma phi. Lehse ngan ym don por ba ngan pyni ïa phi, hynrei ngan shu pyni ïa phi tang khyndiat. Sa pule ma phi nangne na ka Baibl, phin lap ha kane ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka kren shai ïa ka jingtim jong ka hukum. Phin da pule, phin lap ha ka Baibl ba ki briew ki bym leh ïa kane. Phi pule na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 28, ki jingkyrkhu ki don tang kumba katno, ngan ïathuh ïa phi, ki don tang kumba 14 tylli ki dkhot. Ki jingkyrkhu lada phi leh ïa ka hukum ki don tang 14 tylli ki dkhot. Hynrei lada phin pule naduh ka dkhot kaba 15, phin lap ka jingtim suda, ka jingtim kaba shyrkhei ïa ki khun Israel ka don haduh kumba 68 tylli ki dkhot, kaba kren beit ïa ka jingtim. Lada phim leh ïa ka hukum, ba dei na kata ka daw baroh ki Israel ki hap ïa ka jingtim jong ka hukum. Phin da pule na kane ka lynnong kitab Deuteronomi kaba nga la pule ïa phi mynta, phin lap la hikai ïa katu ka jinghikai baroh khoit ba ki briew ki, ka jingtim ïa uta uba lehbeiñ ïa u kpa, ka jingtim ïa uta uba pynkynriah ïa u mawpud, ka jingtim. Ngan ïathuh ïa phi, ka hap ka jingtim, ka jingtim, ka jingtim. Phi lap ïa kitu kiba ki soh nyngkong, bad kitu kiba ai kawei na ki shiphew, ki briew ki bym leh ïa kitu ki hap ka jingtim. Bad nga kwah ba phin da shai mynta ka sngi ba ngam kwah shuh phin hap kata ka jingtim, nga kren nangne ba phin rung lut sha ka jingai ei. Namar naba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Lehse ngan shu wanrah nuksa ïa phi kawei. Phi kynmaw, naba u Jisu u dang don ha kane ka pyrthei. Phi pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, nga shu kren lyngkot, ha ka lynnong kaba 8. Phi lap ba ki Pharisi bad ki Sadusi, ynda ki ïohi ba u Jisu u wan ban ïalap ïa ka ban pynkhiah, u ktah ïa kiba pang ñiang thohlieh, namar ha ka hukum, ha ka por jong u Jisu ka dang don ka hukum, uno uno ba ktah ïa uba pang ñiang thohlieh u hap ha ka jing, u dei la ñiew bym khuid, ba dei ban lynthem mawlang ïa u. Ba ngan ïathuh ïa phi, katu ka kynthei kaba klim, kaba pang mih snam, ba ka ktah ïa uno uno u rangbah briew, khamtam ïa ki briew kiba koit ba khiah, ka ruh kan hap ka jinglyntham maw. Hynrei phi lap ba baroh kiba sang baroh ki wan ban ktah ïa u Trai. Uba pang ñiang thohlieh, uba ktah ïa u Jisu. Ka khlem long kaba sang pynban ka jingai ei kaba don ha u Jisu Khrist, ka jinglong Blei ka jong u, ka pynkhiah pynban ïa uba pang ñiang thohlieh. Ka jingkhraw jong ka jingai ei kaba don ha u Trai. Ba ka kynthei kaba pang mih snam, haba ka ktah, ka jingai ei, ka bor kaba don ha u, ka pynkhiah pynban ïa ka jingpang mih snam. Bad kane ka pynkulmar ïa ki Pharisi, ki Sadusi, kim ïoh ïa ka ban leh kumno kumno. Ki wanrah da katu ka briew kaba klim. Ki pret ïa ka hapoh ka temple, ki wanrah ïa ka, kane ka briew kaba pli kaba dang leh ïa ka jingklim, ki lap ïa ka. Bad ki ong, katkum ka kitab jong u Moses, dei ban lynthem maw, me mut kumno, katkum ka hukum ka jong u Moses, dei ban pynïap ïa ka briew, dei ban lynthem maw. Bad ki ong, me ong kumno ban wanrah, ban pynrem ïa u Jisu. U Jisu haba u dem ha ka khyndew, u thoh ha ka khyndew bad haba u ïeng, u ong, uno uno u bym don pop un lynthem nyngkong ïa u maw. Bad ka Baibl ka ong, da ba ki la sngewkynduh, ki la phet noh naduh barit naduh bakhraw, ba ki la ïeh noh ïa ka marwei. Bad u Jisu u ong, nga ruh ngam pynrem ïa pha, khie leit noh bad wat leh pop shuh. Phi ïohi ba u Jisu ym dei ba u ïaleh pyrshah ïa ka kitab jong u Moses hangne. Hynrei u don ka jingai ei kaba na u Trai, kaba u lah ban jubab ïa ki ïa kane ka ktien kaba khraw palat. Phi i, katkum ka kitab jong u Moses, lada ngi im sah ha ka hukum haduh mynta ka sngi, kham bun na pdeng jong ngi ngi dei ban ïap. Lah ban ong noh na kiba bun kiba leit jingïaseng dei ban rah ïap na ïing mane. Namar kham bun hi ngi hap ha ki pop kiba bun. Ngi don ki mobile, ngi don ki internet mynta, ngi don, ngi leh ki bym dei, ngi khlem lah bha ban ai uta u soh nyngkong, ngi khlem lah ai kawei na ka shiphew, bad bun kin hap ha ka jingtim. Namar hangta ïa u Malaki ka kren ïa kata, ngi hap ha ka jingtim haba ngim ai kawei na ka shiphew. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym pynrung ïa ki briew da dien. To ngin ym pynïaid da dien ïa ki briew. Haba u Jisu u la ïap ha ka diengphna bad u la mihpat na ka jingtep, bad dei da ka jingïap ka jong u, u la pyllait ngi na ka jingtim jong ka hukum. Balei phi rah biang ïa ki briew? Balei ma phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por? Balei phi rung biang sha katai ka kitab Deuteronomi kaba nga pule? Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. U Paul haba u kren ïa kane, ngan wanrah biang ïa kane ha kane ka por, khnang ba kan ïarap ïa phi ba phin nang ban pule ïa ka Baibl. Nga kwah ngan pyni ïa phi haba u Paul u kren ïa kane ha ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 3. Sngap, ngan pule biang ïa kane, kane ka dei kawei na kiba nga shait sngewtynnat haba nga pule ïa ka Baibl. U Apostol Paul u ong, ngan pule na ka lynnong kaba 3, na ka shithi sha ki Philippi, na ka dkhot kaba 2, u ong ïa kine ki ktien: Kiar noh na kita ki ksew, kiar na kita ki nongleh basniew, kiar noh na kita kaba ot sher. Namar ngi keiñ ngi long kita ka jingot sher kiba mane da u Mynsiem U Blei, kiba leh kmen ha u Khrist Jisu, ki bym shaniah ha ka doh. Kaei kane kaba u kren ne, balei u ong kiar na kita ki ksew? Kaei kata kaba u kren, u ong kiar na kita ki jingnongleh basniew, kiar noh na kita kaba ot sher, balei? U kren ne kane, phi tip u kren, u kwah u hikai ïa ki briew. U ong kiar na kita kiba hikai biang ïa ki jingleh jong ka hukum. Namar kine ki rung shapoh bad ki pynsniew lut. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong ngi ngi long kita ka jingot sher. Nangne briew ba hikai biang ban leh biang ïa kita ki hukum. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada phi leh ïa ki hukum biang, ban ot sher biang mynta. Lada phi leh ïa ki katto katne ki hukum biang, leh lut kan myntoi ïa u. Bad lada phi leh ïa ki katto katne biang, ban leh lut. Ainguh ïa U Blei ba u Jisu u sngewthuh, U Blei u sngewthuh. Na kata ka daw u pynkhreh khnang ïa ka hukum ba kan pyni ïa ngi ba ngi don ka pop. Kam lah pynkhuid ïa ngi na ka pop, hynrei ka shu pyni ïa ngi ba ngi don ka pop. Bad dei na kata ka daw ainguh ïa U Blei ba u wanrah biang ïa ngi da ka jingïap ka jong u Jisu, u siewspah noh ïa ngi. Bad ngi rung lut ïa ka jingai ei ka jong U Trai bad da ka snam ka jong u, da ka jingngeit ngi pdiang ba ngi ïoh map ïa ka pop ka jong ngi. Bad nga sngewtynnat ïa u Apostol Paul haba u thoh ïa kane, u ai ka jingphla la jong. U pyni ba ha ka hukum u dei u briew ba leh lut ïa ki hukum baroh. Bad phi pule nangne u ong, la nga hi nga lah ban shaniah ha ka doh. Lada uno uno u mut ban shaniah ha ka doh, nga uba khamtam ba la ot sher ïa nga kaba phra sngi. Na ka kynjah Israel, na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum u Pharisi, shaphang ka jingshitrhem ba beh beiñ ïa ka balang, shaphang ka hok kaba na hukum ngam don jingrem. Nga kwah ba phin da pyrkhat bha ïa kane ka ktien, wat shu shim ïa ki dkhot katto katne bad ban bret noh ïa ki bad ban pynksan ïa ka ban leh biang ïa kiei kiei. Sha ngan pyni ïa phi kham jrong mynta ka sngi. Lehse ngan ym shim ei ka por, hynrei nga kwah ba phin da bat bha ïa kane kaba nga kren. Namar nga ïohi ba une u briew hadien ba u la ïathuh ïa la ka jong ka jinglah ka jong u, khamtam ka jingïadei ba un ïeng ha ka hok kaba na ka hukum, u ong ngam don jingrem, u ong. Hynrei kine kiba long ka jingmyntoi, nga la ñiew ka jingduh na bynta u Khrist. Hooid keiñ nga la ñiew kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na bynta ka jingbahakor tam jong ka jingtip ïa u Khrist Jisu ba u Trai, na ka bynta jong u nga la duh noh ïa kiei kiei baroh. Sngap, u ong ïa kine ki ktien, nga la ñiew syndrom ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist. Balei? Ba yn shem ïa nga ha u, u bym don ka jong nga, ka hok ka jong nga hi, kata keiñ kaba na ka hukum. Wat leit ïeng biang ha ka hok kaba na ka hukum, u ong, ba yn shem ïa nga uta keiñ u bym don ha ka hok kaba na ka hukum, hynrei kata keiñ kaba da ka jingngeit ha u Khrist, ka hok kaba na U Blei da ka jingngeit. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, une u briew u la phla shai ba um ïeng shuh ha kata ka hukum kaba u tip, kaba ki Pharisi ki da bat, kaba kita ki Jiw ki da ïabat, ba ki da sngew shitrhem. Une u briew ba u thoh ïa kane, phi tip u ong kumno? Phin da pule ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong, u thoh ïa ki briew kiba long ki Jiw, u ong ïa kine ki ktien. Ko para bangeit, ka jingkwah ïarir ka dohnud jong nga bad ka jingduwai jong nga na ka bynta ki Israel ka long ba yn pynim ïa ki. Balei pynim ïa ki? Namar nga phla shaphang jong ki ba ki don ka jingshitrhem na ka bynta U Blei, hynrei ym katba kum ka jingtip. Namar haba ki long ki bym tip ïa ka hok U Blei, haba ki pyrshang ban pynneh ïa ka hok la ka jong hi, kim shym la pynkohnguh ïa lade ha ka hok ka jong U Blei. Nga kwah phin sngap, ngan pule dkhot ba 4, u ong, namar U Khrist u long ka jingkut ka hukum ïa kaban long ka hok ïa uwei pa uwei uba ngeit. Phin leh kumno ïa kane ka dkhot kaba 4? Kaba une u Apostol Paul u ong, u Khrist u long ka jingkut ka hukum. Hato phin sdang biang ban wanrah biang ïa ka jingleh ïa kiba u Apostol Paul u hikai ba u ong, u Khrist u long ka jingkut ka hukum, ïa kaban long ka hok ïa uwei pa uwei uba ngeit? Ha kiwei ki kyntien, ngi ïoh ïa kane ka hok ym dei da ka hukum, hynrei da kaba ngi ngeit ïa ka jingïap, ïa ka jingmihpat ka jong u Jisu Khrist. Teng teng don ki briew kiba ong ba ka jingïap jong u Jisu kam pat biang ban pdiang ïa ka jingpynim, pat biang. Ngi hap ban leh kata, ngi hap ban leh kata, ngi hap ban leh kata. Nga kwah ngan ong ïa phi, uno uno ba len ïa kata nga kren nangne, u hap na ka jingai ei ka jong U Trai. Paul u thoh sha ki Galatia u ong, phi kiba ksan da ka hukum phi hap na ka jingai ei. To ngin ym add shuh nalor kaei kaba U Trai u la leh. U la shah ïa ka diengphna bad ngi dei kiba la condemn. Lada ngi lah ban leh hok ne ngi lah ïa ka ban sumar lut ïa ka hukum ruh, ngin ïap hapoh ka pop. Ba dei na kata ka daw Jisu haba u shah ïa ka diengphna, ynda haba la kut lut kiei kiei baroh, u pyrta ïa kitu ki ktien u ong, la pyndep. Balei u ong la pyndep? Kaba mut da ka jingïap ka jong u u la pyndep, u long ka jingkut ïa ka hukum, bad u la pyndep lut ïa ka jingtim baroh khoit. Bad mynta da ka jingngeit ngi lah ban pdiang. La kad ïa ka jingkah jong ka temple, kaba mut mynta ngi la lah ban rung lut sha U Blei. Ym dei shuh da ka hukum, ym dei da ka jingbiang jong ngi, ym dei ba ngi rakhe ïa ki sngi ki ïa, da kaba ngi lah ban bam ban dih bad ban kiar na ki bam ki dih bad ban ïaleh biang. Nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng wat ma ngi kiba ïalap, ngi pyrshang biang ïa ka ban pynkyrpang ïa lade da kaba ngi kheiñ ba kiwei ki khuid bad kiwei ki khlem khuid, bad nangta ngi pynkyrpang biang ba ngi rung biang sha ki jingleh ha ka bam ka dih. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit hiar, wat leit kynriah na ka jingai ei ka jong U Blei. Rung lut sha kane ka jingai ei ka jong U Trai. Balei nga kren ïa kane? Namar nga kren da ka jingkitkhlieh. Nga ïohi ba ki don ki briew kiba plie, kiba don hapoh ka jingkit kaba khia mynta, kiba la pdiang ïa U Jisu, kiba ïeit ïa U Trai, kiba la ngeit ïa ka jingai ei ka jong U Trai, kiba la ngeit skhem ba kim hok shuh, hynrei ki la ïoh ïa ka hok kaba da ka jingngeit kaba da U Jisu Khrist. Hynrei kiba plie ki rung biang sha ka jingleh namar ki ïohsngew ïa ka jinghikai. Phim tip ïa kane ka jing, ïa kane ngan pyni ïa phi khyndiat na ka Baibl. Ba kaei kaba u Moses u leh, U Blei u ai ha u tang shipor ba kan long ka ban hikai ïa ki ba kin nang ïa ka ban ïeng ha khmat jong U Blei da ka snam jong ki mrad, ban kñia ba kin rung sha ka jaka kaba kyntang shipor da ka snam langbrot. Bad kata ka hukum lane kata ka jutang ka jong u Moses ngan wanrah hangne. Kata ka jutang ka jong u Moses kaba u la wanrah, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ba ka Baibl ka kren shai ïa kane, nga kren jrong ïa kane khnang ba phin shai. Pule bad nga na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 8. Ka kren shaphang U Jisu ba u long u rangbah lyngdoh jong ngi, ka ong kumne: Shaphang kine kiei kiei kiba ngi kren, kaba kongsan ka long kane: Ngi don u rangbah lyngdoh kat uta uba la shong sha ka kti kamon ka khet uba khraw tam ha ki bneng. U shakri ïa ka jaka kyntang bad kata ka tabernacle kaba shisha, ïa kaba U Trai u la pynïeng, ym u briew. Kynmaw, ïa ka tabernacle kaba nyngkong la pynïeng da u briew, katkum ka instruction ka jong U Blei la pynïeng da u Moses. Hynrei kynmaw, kane ka dei ka tabernacle kaba U Trai u la pynïeng da lade hi. Namar la ju thung ïa u rangbah lyngdoh baroh ïa ka ban ainguh da ka jingainguh ruh bad ka jingkñia, namar kata ka donkam ïa une ruh ba un don ei ei ban ainguh. Te lada u la don ha ka khyndew, un ym da long lyngdoh satia, haba ki don kita ki lyngdoh kiba ju ainguh ka jingainguh katba kum ka hukum, kiba shakri niam ïa ka dur bad ka syrngiew, ïa kiei kiei kiba kynja bneng, kumba la maham ïa u Moses da U Blei haba un sa thaw ïa kata ka tabernacle. Namar to sumar, u ong, ba men ym thaw ïa kiei kiei baroh katba kum kata ka nuksa ïa kata kaba nga la pyni ha me ïa ha uta u lum. Hynrei mynta u la ïoh ïa ka kam lyngdoh kaba kham kor, katba kum ba u long u ruh u ksiang ka jutang kaba kham bha, ïa kaba la pynlong ïa ka jingkular kaba kham bha. Namar lada kata ka jutang kaba nyngkong ka la long kabym duna, yn ym wad jaka ïa kaba ar. Lada kata ka jutang ka jong u Moses ka dei kaba janai kaba biang, yn ym wad jaka ïa kaba ar. Bad shah ngan pule namar ban ym slem, ngan pule ka dkhot kaba 13, ka ong: Da kaba u ong ka jutang kaba thymmai. Haba kren ïa ka jutang kaba thymmai, nga kren ïa ka jutang kaba da ka snam ka jong u Jisu Khrist. Kaba haba u Jisu u wan u wallam ïa ka jutang kaba thymmai, kata ka dei ka jutang kaba da ka snam ka jong u kaba khlem pop. U ong da kaba u ong ka jutang kaba thymmai, u pynlong rim ïa kata kaba nyngkong. Te kata kaba nang rim, kaba nang tymmen ka la duh noh, nga kwah ïa kata ba ngan da thep ha ka dohnud jong phi, ba phin ym ksan shuh ha kata ka jingleh jong ka hukum, ba phin rung lut sha ka jingai ei ka jong U Trai. Kynmaw, ngim don ha ka jutang kaba rim, ngi don ha ka jutang kaba thymmai. Bad ka jutang kaba rim ka dei ka jutang ka jong ka jingleh ka jong u Moses. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka hukum kaba rim baroh khoit ka la rim. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada ka jutang kaba rim ka dang biang, na Mawat Jakai kaba 2. Bad u ong, haba nga pyndonkam ïa ka ktien kaba nga ong ka jutang kaba thymmai, ong ha kane ka shithi sha ki Hebru, u la pynlong rim ïa kata kaba nyngkong, bad kata kaba nang rim bad kaba nang tymmen ka la duh noh. Bad nga ïohi mynta ngi pyrshang ban pynkhie im biang ïa kata ka jutang kaba rim, da kaba ngi thep biang ïa ki briew ki jingleh, ki sngi ki ïa, ba ngi dang leh biang ïa ki jingai bad ki jingkñia, bad ngi dang leh biang ïa kita ki bam ki dih, ki riam ki beit, bad ngi dang pynrung biang ïa ki hangta. Dei na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane mynta ka sngi. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi, nga da kren naduh ka dohnud, to ngin ym pynrung biang ïa ki briew sha ka jingtim. Wat leit ong biang ïa ki briew ba lada kim lah ban ai kawei na ki 10 ki hap ïa ka jingtim. Nga kwah ngan ong ïa phi, da peit bha, da phikir bha, da bat bha. Ha ka Bible, ha ka Testament kaba thymmai, ha ki shithi baroh, khlem kren shuh ïa ka jingai kawei na ki 10. Phi pule ka shithi sha ki Korinth kaba 2, phin pule lynnong ba 8, lynnong kaba 9. Haba ka kren ïa ka jingai, ka jingai, u ong ka jingai, u kren shaphang ka jingai. Ba lada phi lah ban ai kum ka balang ha Makedonia, u ong u Jisu uba long uba riewspah, u la wan long duk na ka bynta jong nga bad jong phi, khnang ban pynriewspah ïa ngi da kata ka jingdon duk jong u. U ong ïa kane ka ktien, to phin roi ïa kane ka jingai ei, kaei kane ka jingai ei, ka jingai ei kaba ngi lah ban roi, kaba ngi lah ban ai sha kam U Blei. Ym shuh da kaba ngi ban khia da ka jingleh, nga kren ïa kane ba phin shai mynta ka sngi. Ngam pyrshah ïa kane, nga kren ïa kaei kaba nga sngewthuh. Wat leit wanrah biang ïa ka kitab Malaki ban wanrah biang ïa ki briew sha ka jingtim. Kynmaw, ngi, ïa nga ïa phi khlem siewspah ïa ka jingtim. Ngan kren ïa kane ka ktien, kane ka dei kaba nga ktah ïa ka dohnud jong nga. Kane ka dei kaba ngam kwah ngan pynhiar dor ïa ka snam ka jong U Trai, ngam kwah ngan pynhiar dor ïa ka diengphna ka jong U Blei, ngam kwah ngan pynhiar dor ïa U Jisu Khrist, U Trai, U Blei, U Khun jong U Blei uba im, uban sa wan biang, uban bishar ïa nga bad ïa phi. Une u dei U Trai uban sa pynïap ïa une u mrad khlaw, uban khum ïa u. Une u dei U Trai jong nga bad jong phi, Syiem jong ki syiem, U Blei uba la ai ïa ngi ïa ka jingim ka jong u ba ngi long kumne kumba ngi long. Wat leit ksan beit da ka jingleh, phim tip, ngan ïathuh ïa phi. Haba nga ïeng nangne nga kren, ngan ïathuh ïa phi. Don ki briew kiba pyrshang ïa ka ban pynhiar dor ïa ka snam ka jong U Trai. Phim tip, don ki briew kiba ong ba lada ngi khlem ai ka pynbiang ïa kita ki soh nyngkong, kita kawei na ki 10. Don ki briew kiba hikai biang ïa kine ki sngi ban ong ba lada phim leh ïa kata phi hap biang ka jingtim. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ïa nga bad ïa phi, ïa ka jingim jong nga, nga kren shai ne. Khlem pyllait na ka jingtim jong ka hukum da ka pisa kaba nga ai sha U Blei. La pyllait ïa ka jingtim baroh khoit kaba nga da dei ban ïap, nga dei u briew ba la condemn, ngam don jingkyrmen shuh. Kynmaw, la pyllait ïa nga na ka jingtim baroh dei da ka snam ka jong u Khun langbrot uba khlem pop, kata ka dei ka jong U Jisu Khrist. Bad kynmaw, la siewspah ïa ngi, ka ktien siewspah, ka ktien redemption. Ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka ktien kaba khraw. U Jisu u la long ka ransom, la wan, u la ai noh ïa lade, namar la demand na ngi ïa kaba la kidnap ïa ngi, la rah ïa ngi da u Soitan bad da ka pop, bad la demand ïa kata ka jing, ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban siew ka dor kaba rem, hynrei U Jisu u la long ka ransom, bad u la shah kum u langbrot ban sait ïa ka pop jong nga bad jong phi, ban siew ka dor ïa ka kuna kaba rem na ka bynta jong nga bad jong phi, ba ngin lait na ka jingtim baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïeng ne. Hangno phi ïeng mynta ka sngi? Hana phi ïeng ha ka jingleh ka hukum, ne phi ïeng ha ka jingai ei ka jong U Trai? Kynmaw, ka jutang ka jong u Moses, ka hukum ka la rim. Bad katkum kane ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 8, dkhot kaba 13 ka ong, ka jutang ka la wan ka jutang kaba thymmai. Bad ka pynlong rim ïa kata kaba nyngkong, bad kata kaba rim ka la nang tymmen, bad ka la duh noh. Ai U Blei un pynshai ïa phi mynta ka sngi. Haba nga kren ïa kane, ngam kwah ngan pynmong ïa kane, hynrei nga kren ïa kaei kaba nga don ha ka dohnud. Nga kwah ba phin da shai ba ngin ym ïeng shuh ha ka hukum, Hynrei to ngin rung sha ka jingai ka jong U Blei. Nga shait kren barabor ba lada ngi ïeng tang ha ka kitab Malakhi, ngi ai kawei na ka shiphew, ai ka jingainguh. Hynrei kynmaw da haba U Jisu u wan u la lap ïa ka jingai. Kynmaw U Trai u la ai lut ïa lade na ka bynta jong ngi. Khlem bynnud shuh ei ei ruh em, ka Baibl ka ong sha ki Hebru lynnong ba 8 ka ong, uta u bym shym la bynnud ban ai lut ïa la u jong u khun, hato un ym bynnud ban ai lem bad u ïa kiei kiei baroh? Sngap ngan pyni ïa phi. Ynda haba ngi rung sha ka jingai, ym dei tang kawei na ka shiphew kaba U Trai u donkam na ngi. Ba khyndai ka dei ka jong phi, bad kawei na ka shiphew ka dei ka jong U Blei. Sha ngan ong ïa phi, baroh khoit kaba phi don ka dei ka jong U Trai. Baroh ka ïing ka sem, baroh ki khun ki kti, baroh ka jingim ka jong phi, baroh ka property ka jong phi, baroh kaba phi don, ka pisa, ka tulop, ka jingïoh baroh, kam dei tang kawei na ka shiphew, baroh ka dei ka jong U Trai. Kumba U Blei u khlem tyngkai ei ei shuh, u la ai lut ïa la ka jong ka jingim. Nga kwah ngan ong ïa phi, baroh ka jong ngi ruh ka dei ka jong U Trai. Bad to ngin ym dei ïakheiñ bad U Blei haba ngi ai. To ngin ai da ka jingai jong ka jingai ei ka jong U Trai. Ba haba ngi ai sha ka kam ka jong U Blei, haba ngi leh ei ei na ka bynta ki baduk, haba ngi leh bha na ka bynta ki briew, to ngin ai da ka dohnud jong ka jingai ei. Ba ngi ai da ka jingshitrhem, ba ngi ai palat ban ïa kaba ngi, ban ïa kawei na ka shiphew ngi ai palat. Nga kwah ngan ong ïa phi, nga khlem wan ban pyndam ïa kawei na ka shiphew, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym ai kum ha ka hukum, to ngin wan ban ai palat ïa kata. Da kaba ngi sngewthuh haba ngi ai, ngi ai namar ba ngi la shem ïa U Trai. Ym dei ba ngi tieng ban lait na ka jingtim. Wat leh tieng, phi la dep lait na ka jingtim. Da phi ai ne phim ai, phi la lait na ka jingtim. Kynmaw, ngim don na ka jingtim namar U Jisu u la wan bad ngi la rung lut sha ka jingai ei ka jong U Trai. Sngewsih ba ngan ong ïa phi, ba ki don ki briew kiba pyrshang ïa ka ban hikai biang. Nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, nga ïeng nangne kum u briew ba kren ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingshlur. Ngam kwah ba ngan rung biang sha kata ka jingtim jong ka hukum. Ngan sa hikai ïa phi kumno ba u Abraham u ïaid, balei u roi, balei u riewspah, balei u ïaid ïa ka jingkyrkhu. Ngan sa pyni ïa phi kumno u im ha ka por kaba kumno, balei u Job u ïaid ha ka jingeh, hynrei balei U Blei u restore biang ïa u. Don ki briew kiba hikai ïa u Melkisedek, ba u Melkisedek u ai ïa kawei na ka shiphew, bad u Abraham u ai kawei na ka shiphew. Phin pule na kane ka Baibl, ngam don por ba ngan kren. Kynmaw, u Abraham u ai kawei na ka shiphew, u ai na ka jingluti, u khlem ai na kaba u kamai. Kynmaw, u leit ïaleh thma, u ïoh da ka jingluti. Kynmaw, katu ka dei kaba u ïoh da kaba u shu ïoh da ka jingluti. Wat leit pyrshang ban hikai kulmar ïa ki briew. Lada phi khlem da pule. Ba ka Baibl ka ong ba u Melkisedek, ma u Abraham u ai kawei na ka shiphew u Melkisedek, ngam don por ïa kata. Hynrei nga shu kren ïa phi ine ba lyngkot, ba u Abraham u ai tang shisien, khlem ai man la ka por. U ai tang shisien, kata ka dei na ka jingmih jong ka jingluti. Bad u ai lut sha u Melkisedek. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi pule bha ïa ka Baibl, phi dei phin sngewthuh ba u Abraham u im ha ka por kaba kumno, u Job u im ha ka por kaba kumno, u Moses u im ha ka por kaba kumno. Bad ma ngi mynta ngi im ha ka por kaba kumno. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin rung lut sha ka jingai ei ka jong U Blei. Ngam kren tang ïa ka pisa. Nga kren ïa phi ba phi dei phin sngewthuh ban rung lut sha ka jingai ei ka jong U Blei, khnang ba phin koit phin khiah, khnang ba phin roi bad ba phin long ki briew kiba ka pyrthei kan da ïohi shisha, kumba ong u Apostol Paul ha ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 2. Phi pule katu ka ktien kaba U Blei u ong, da ka jingai ei la pynim ïa ngi. Bun sien ngi ïalap shi ïalap ïa kata, hynrei ngi rah biang ïa ki briew pat sha ka jingai ei, sha ka hukum. Phim tip ba U Blei u kwah palat, u don ka jingshitrhem haba u wallam ïa ka jingai ei, ong u Apostol Paul u ong. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka shithi sha Ephesos lynnong ba 2. Da phin pule na kane ka dkhot kaba 7, u ong ba un ïoh pyni ha ki rta ki ban sa wan ïa ka jingkynrei jong ka jingai ei bad ka jingleh sbun sha ngi ha U Khrist Jisu. U da leh sbun ïa ngi. U da kwah ban show sha kita ki rta ki ban sa wan, sha kita ki generation ki ban wan. U da kwah ban show haduh katno ka jingai ei ka jong U Blei bad kata ka jingleh sbun ka jong U Jisu Khrist. ka khraw ha ka jingim jong u bangeit. Teng teng don ki briew kiba la kot rit kiba plie. Namar ba ki ban khia ïa ki da kita ki jingleh. Nga kwah mynta ka sngi, to ngin long laitluid, to ngin long free, to ngin ïaid ki briew kiba enjoy ïa kane ka jingshakri Blei. Ba wat hapdeng jong ka jingeh ngi don ka jingai ei ka jong U Trai. Ba wat hapdeng jong ka jingduk ka jingjynjar ngi don hapoh ka jingai ei ba ngi lah ban roi kyrhai sha ka jingai kylluid. Kum ong u Paul ïa ka balang ha Makedonia. Ba nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynrung lut ïa phi sha kane ka jingai ei. Ngam tip la nga la lah ne em ïa ka ban clear lut, hynrei nga kren naduh ka dohnud bad da ka jingshitrhem bad da ka jingïatiplem kaba khuid ïa ka ban hikai ïa phi ba phin ym hap biang ha ka hukum. Hynrei to phin rung lut sha ka jingai ei ka jong U Trai. Khublei shibun ba phi sngap. Bad nga kwah ba phin ïai sngap ïa kane, ngan hikai biang ïa kane lashai ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ïa kane ka por. Bad ngan duwai ïa phi ïa kane ka khyllipmat. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, nga duwai ko Pa ba U Mynsiem jong ka jingai ei un hikai ïa kine ki briew baroh kiba ïohsngew. Ba Trai ba ïeit jong nga, ba ngin ym rung shiphang sha ka jingai ei, ba ngi mih biang, ba ngi ïeng biang ha ka hukum. Ba ngin ym rung biang, ko Trai Blei ba ïeit, ba ngin ym ïaid shiphang ha ka hukum, shiphang ha ka jingai ei. Trai, nga duwai men plie ki khmat jong ki katkum kane ka jinghikai, bad palat na kane ka jinghikai haba ki pule hi ka Baibl. Ba u juh u Mynsiem uba hikai ïa nga, uba hikai ïa ki briew kylleng ka pyrthei, un hikai ïa kine kiba sngap ruh, ko Trai. Ba kin pynshong nongrim hangno ki ïeng, ko Trai. Ba kin ym khleh ïa la ka jong ka jingïaid lynti ka jong ki. Ba kin ym khleh ïa ka jingai ei bad ka hukum. Hynrei ba kin rung lut sha kata ka jingdap pura jong kata ka jingai ei. Kaba me kein Trai me la wan ïa kaba da la ka jong ka jingim me la ïap ban ai ha ngi ïa ka jingai ei. Me la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum. Bad Trai me la long ka jingkut jong ka hukum. Bad da ka jingngeit ngi ïoh ïa ka hok ka jong me. Bad ba ngi ïoh ïa ka ban rung lut sha kata ka jingkyrkhu jong kata ka jingai ei. Kaba me da pyndonkam ko Pa ïa kata ka ktien kaba me ong ka jingkynrei jong ka jingai ei. Nga duwai, A Blei, ïa kane ka por ba men pynroi ïa kine ki bangeit kein Trai. Pynroi ïa kine ki briew kiba sngap mynta ïa kane ka jinghikai. Nga duwai ba kin ym hap sha ka jingtim, ko Trai. Kin ym hap sha ka jingtim jong ka jinghiar pateng. Kin ym hap sha ka jingtim jong ka hukum. Kin ym hap shuh ha ka bor ksuid, ïa ka bor bymman, kin ym hap shuh haba ngin rung lut sha kata ka jingai ei kein Trai. Namar me la pynrung ïa ngi sha kata kein Trai, ka kamra kaba ïar kaba heh kaba don ka jingai ei ka jong me. Bad ai ko Pa ngin da enjoy haba ngi shakri ïa me, haba ngi rung sha kane ka jingai ei. Bad ai ko Pa ba me da pyni sha kane ka pyrthei kaba mynta haduh katno ka khraw kata ka jingleh sbun, ka jingai ei, ka jingkhraw jong kata ka jingai ei ka jong me kein Trai. A Blei, nga da ngeit ko Pa ba kine ki briew kin da roi ïa ka jingai. Kin da roi ïa ka spah ka phew, kin da roi ha ka koit ka khiah, kin da roi ïa ka jingmut jingpyrkhat, kin da roi ïa ka jinglong jingim bad ka pyrthei kan da ïoh ïaroh ïa me kein Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un pynroi ïa phi ïa kiei kiei baroh. Share ïa kane ka jinghikai. Ai U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.